Hynnin ka sngi u Basan jong ka Raid Mawlieh, u Bah Family Lyngdoh, u la leit pynjurip hi da lade ïa ka jaka tih maw ha ka shnong Laitkynsew kaba don harum Laitlyngkot, ha ka jaka kaba la tip kum ka Pommat. Bad u la lap ïa ka rukom theh pathar ïa ki khyndew sha ki wah. Haba kynthoh halor kane, u Basan u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingkylla jaboh noh jong ki wahduid wahbah, kiba ki briew kiba im ha kine ki thaiñ ki ju pyndonkam ïa ki man la ka sngi. Shuh shuh u Basan u la ong ba ha ka jingshisha ki trai parmaw ki dei ban wad ïa ki jaka kiba paka ban theh ïa ki khyndew na ki par jong ki. Hynrei kumba ka long mynta, la i kumba shu leh khlem da pyrkhat ïa ki wah kiba ai jingim ïa ki briew kiba shong ba sah sha ki them jong ka Wah Umsong. Namar ki wahduid wahbah kiba wan tuid na kane ka par tih maw ki la kylla jaboh lut. Bad ka ktah shi kdei eh ym tang ïa ki briew, hynrei ka pynsniew dur ruh ïa ka mei mariang bad ïa ki jaka rep jaka riang jong ki briew. U Basan u la bynrap ba ki bor jong ka aiñ kim dei satia ban shu ailad pathar tang ïa ki briew kiba heh spah, hynrei ka dei ruh ban pyrkhat lem ïa ki rit ki ria kiba im jakpoh lyngba ka rep ka riang sha kitei ki jaka. Sha ti kerem mo. Ne. Kat kine ki um khuid.